Kumba prangut ki kecong na riboy ki bachmu ban aireng ha ki election sa kayeng dorbar thau an ka jala na ki constituency bapher manda kasngi ki lapndep ya jingthap kerteng jongki hakmat ki returning officer ka office u deputy commissioner riboy district na prengi tegi prangut ki kertong ki bala pendep ya jingthap kerteng manda kasngi sanmut ki dei na ka party NPP bagan thup yo ba sosthan soton na jirang constituency ka kong Magdalene S Maulong na nongpo constituency uba Jason S Maulong na Umsning constituency uba Shampang Lengdo na Mawhati constituency but uba Daman Bait Lamare na Umroy constituency Kadba kiwi pat ki kertong na kiwi pat ki parti ki bela pendep bi kajing tep kerteng ki gentup bi uba Primson Magno na Umsning constituency na kaseng HSPDP uba Adrian L Khain Milliam kaseng Congress na Jirang constituency but uba Donlang Soklet kaseng PDF na Umsning constituency Hoy menta kasing la pendep ben file ke nomination menta khmat klar de sa kapor ba inmi ban penlong public meeting ban ni kerpat ki nok snong yo kom sing son si jongi ban ya kersan lem ya nang begini yo ya ka jingjob how hakane ka election bat nga kermen ro ba hakalai terik mo kasing ba ngin new board nga kermen bangin yo ya ka jingjob bulan burong nukong nga haban page ya ki nongrep jungi mo ka ba ngila syam jenjar ba ka sing si jungi kadang de ka konsulsi ka ba sadin ma bat khamtam ngi haban page ru ya ka jaj ban riu jungi mar ba babun hi ki briu ki bana shabar ki la urung ka tap apo ka briu new trap jungi atar ka bodar issue ngi haban yakran ni bodar issue ru baro sikata haki government malade ru ki la yakran handai ke mlong ba sukses andang ngi lawan hakabor ngan keren bet naman ta jingdon kam jung pajba bar khamtam ya ka bodar issue arder kan la ngi la yo dr bom menta arder ka praru ngi la deb ya jason molong mo ki khamle na benda ka konstitusi jungi hoy kila tre lesa ibor bakila henreng ka jingdon kam jung konstitusi jungi ka don kam khambun te nga kermen ba ka jing kersan jung ki pajba jungi ngin sa la bentre khamba shushu om kum kini ke male ki ba dep mo kila shu kular bat ki kampen le ya ka kular shwa ka election ki kular henre onda kila dep election kila ja shwa ka election menta kila sedang mi biang ba sedang ban wan thit ye ki nong shong jingi kam si konstitusi jingi kam de shu konstitusi ka ba ki breu ki bi ya kata jing sha thit kila suthu menta bangila don kam hida u trai shunong bat utrai shunong bat bala menteri ya kam ban kerana po assembly bon shu shongkai po assembly mo shongkai video mi la kai mobile kam de ka jaka ka bangin ya la kai hang dei kami i bai ba jason i kran sisin po assembly bat kiwi ki MLA ru kam kran ya ka dau ba jong jai ban riu jingi Ang anay ngo itry kanrat. Kadika chingalam nanti banalor. Bagi don lang kumne. Nai kublay kirpang ikinong krisyan kibadan hangne. Kirirong ba kilong kme kisamla. Bat kamtam ngan ay kublay ru. Yakayeng kasam ka jong ba. Nado ko por ka ba menswa habang iyay. Habang isyim ikan di lingkor. Iyay sendak pikipad ba. Dengan ay kublay kamtam ipiki perlok media. Iba ju cover ki program ki prepare. Badon kat hakan ni kasengiru. Ngatrai habangi paiden hakini ki snam ki blayat. Upat ba ula syania hanga arjar katpra. Ilaya persang bantrai kambha namta kan ka konsensi ta ka dong ka thanhi. Ilayo kam bantai kambria namar kumbanga hakti por bangayat haki khatbreu ki khatnyo shaman thabur ki khatpra ngai ba konsensi ka long kumno. Bat babina sakhi kala compare bat la don kata ka jingkela haki binta ki baper tengai iba haka jingtre jonga haki niki snam ki blaya ngatre umde tang ba jason ga perthai bro kowai ne khamtam ki MLA jonga ni ka jilang yo bantre ku matang lai snam aslam kin thi tanga trai baro khat ni dan ingat akram covid te haka ni ka lai snam ngatrai lai persang male khamtam ki ta linti ki sinkin ki surak ki ba ki pho snam mo ba ki ba ki lang not te kalai langah kan ka sarkar wai lam khmat dak NPP ngi salaban pudulong hi kita ki kam development ki prepare bar nganget ru ba kata ka jing tre jonga kini laislam kam kut tang hakini menta tang menta kenti banga yat sharum sheneng yat kishnong akendo ki rong ba ki prepare kinang don kata ka jing shanya namar ngi lat mi da ka kam ka kran khamjang ngajuang kata tinggal ngai banga nang beteng namar kinang buan ki kam nau pikuma ki kran ki ki nong mi khwat mene ki candidate ki ong ba kajing duna ka babon haman kishno
Amar kadi konstitusi bla sya isra hadu kata-kata naduk kepor ke bamenswa. Tinggal nget bagi pajba kinang ay kata kajengkersan barang nget kamru kinang sendan hakanika kenti bamenta bagi nginyoban pendap nginyoban penurlah. Kabaningkong hakmat kabujuk ngong pinaduk meneh long ba kasurok butlom jong kayo kokot butlom mo jong ki benta ki ba pher tengah nget ba ne pi pai khmat naduk ketika surak terdam kulai ngan ong swan ngong pi hadin arbusan lai pusam kadin naduk jong pot makek mo kadin arbusan sem ki sayo ba mentak to surak lai tre stang men sang katuk ni tayo ladap ke to surak kajing suk kadin jong ki pai ba kajing ang nut jong ki pai ba kala urlong kum ne tengah nget ba umdi takan ni surak ki wei ki surak ki ba na kan ni ka ba ilam dak NPP ki ba umduna ki lupu klur ki surak kedi mentak Kong na kaliang jonga kom u kartong hagane po jongka National People's Party kesin kebalai ke bangai election but election usna marja kapra ila po siya katong jog jingjob bangai yo ban ai ke jing sekri ke pajba ki sansnem ngapan pau ke jing songu u blay taikan rat bala dala rilo sumaringi bala don ringkat bangi hasil lenter kalentia ke jungi hagini ki sansnem iba mengi ngila ai ke jing sekri tena kaliang jonga kombu Kertong jongka National People's Party nak banta kenek election jong senam arjar arpulai hagenek arpinyu trik jong neupnai nasoban penpau nak liang ke yeng kesem kerpang penpau ke jing kublai yisongu ublai takenrat pulai jingkerku hakabana ke yeng kesem ke jonga na imei kurim ki kun ki bahayeng basam baro kilasya enga highlight lut enga banyo ban ai ke jing sikri ke bapatam na gemta ki pajba haka jirang konsensi te ngapan paru ya ka jing songu berka jing hublai ya paru kibalaya kitya kwelai tristom na kabenta jonga hakinika por kelentia ke jonga hakinika sansnem ngidon ki nongilam na do MDC ngidon ki nongilam ki bakhmat jongka party ngidon ki nongkit kam baro na kileng ki longkme ki samla baro ki balai ka kedang tiga mon balai mensim na ko por support menyo bani trailang na kabenta kumno bangin kentio ka konsensi teh kini kisan senem kalau ka ek ka bapla ka ba ngasoban penpau ki jing songo u play trangana sashi sen pat ba ka konsensi ka jungi hakipor ki ba mensua hakaba ngi ba ka jing sadien ki babun ba shwa bang chimti kum emily but menta hakanika term ka bangapat kum bunong mikmat but bangan let shakshwa bangan let election ilayo sibun ba ki kampun roy nakaliang ka sorkar kabalam khmat ka National People's Party hakba ki babun ba ki projects dangi pai usurok ubab baro kitip usurok na umrit banpoy seduk sya lingba banpoy sini sya nongpo kabankut hati ha umdu bat kumju hakbede bat ki week surok lingba ka kendai mer banpoy sya pingker a ini kita kilenti kiba hakmat tam bat ki intermediate lane kaba na mairang kabakut sya yomoro kini kita ki surok kiba tongkam tam na kamta ki ba jong jirang konsensi te kalong ka ek ba ngahaban pulpau gijing songu ik sarkar ba kini ki lat jirap ki development ki bakmat tam ki ba ki angnut ngilala ban penurlong Ki baro ka kentin baningkong ngasungo ban aingu yublay ya ka ba nadu ka klipmat ka baningkong dei mau bayalam lenti yang hadu ka klipmat ka bamenta ngai kublay kerpang ru ya ki supporters ki nong kershan bar ka jo ka por ki block member nadu ki zone bat ki unit ki baper ho ka sien jam ka jonga ya ka bangayo pat ban wan mi khmat na po nong po constituency kadi ka jing angnut hadien bangayo i Shikat day ya ka jing ya lenti bat ngayo bandrung hamala kisnong hamala kidong nyu i shishay kata ka jing randin ka jing saadin bat kumta nglashim ya ka sin jam ban mi syakmat ban mat ka jing ban ya ru ya kata ka lenti ya ka bakinong shong shnong bro shikat ta kilayan bat ngadon shisha kata ka jing ngo scam ka bakraw ka kenti ka bamenta habang ayo i shisha ba kiriu rang ba nadu kilong kmi kilong pa kikun samla kidon ka jing shania ka bas scam kamtam habang imi khmat na kanika party ya ka bangi baro ngitip ka dika national party mo hapo kanika party le sing idon kita kikun hun nong yalam kiriu rang ba nadu kiriu perkhat nadu i mahe lapang ibran ka benta ka bakraw ya ka bahadu kini kisngi iju prat lenti iju yalam
bat ju ai buj ai bor ram ta jong gi tingi don ru hang ne ka ju ka por ka jing kershan ka barat ba na yeng na sem na du email na du ipa na du kika ilok ba jesen ru kum ipara bat kinong kershan ki ba kham tam hadu ka klip mat ka bamenta ka jing ai men sim ka jong ki hadu menta ka sngi ru ka pelong yang bangan long kata ka briu ka bayai ne ha ka nong rem ka briu ka baskem hadu ka bakut ju basngi ha ka jing ya linti ka jong ha kini ki kendiat benai bat ki snem ki baladem abang ayo pat bandrung haman ki shnong haman ki dong bat ki kentot ki baper habang apet shisha men shwa yela ding ampat smu thu ha ba ki briu ki thu yang shpang ka jinglong ka jingman jo constituency te otat onda bangala shimi kini ka sinjam ngayo i shisha kata ka jingran din ka jing sa din ngila ban ong baka nong po constituency ka long shisha kum kata ka bathali bar ka basuda la dengi pet kilenti ki singkin ngidang duna shisha dengi pha sharum shaneng te don kishnong ki ba ngi hab ban yat kejat habangi pet le si ko umbam ko umdi ru ngidang don ka jing duna nga tharai ka wei na kamat ka ba nga jukran na karensan shwi karensan kalong ba ngi juong ba ka surok ka de butlum jong ka ri bat jong ka jaj ben riu jong ka yo ka kot bat jong ka bha ka miat jong kinong shong shnong nga don ru ka jing ang nut na ka benta kinong rep ban yo pat kata kayo ka hat ka babiang mar ngi i shisha bi kinong rep hagin kisngi ki bamenta ngiyo i kam don kata kalat kelenti nam ta jong ki ladangi pai bat shikanong po abangi pen ya ka jing dap ka jing shli jong kamad jong kinala mo nakapor shikapor ngi shikut tang kam video bat haki mobile phone ki jongi tandingim shimi i kanya kata kalat pat kumno banyo ya kata moktian pareng ways and means ki solution kababha na kabenta kinong shong shnong tingi kermen ba ling ba lada kipat ba ki ai kata ka jing kershan lada ka sur jong kipat ba kidon shisha ta ka mensim ban penjob yang kum kata ka MLA ka jongki nang ni nam nong po constituency ni ang lut da shisha ban yarap pat ya ka bebun kiliang ban ya trei lang ru ki dor bar hima ki dor bar shnong ban ya trei lang ru ki senglong kemi bat ki balang ki baper bat ki youth club bat ki sports club jongki khon samla ban ai ru kati ka mon ka kati ka diang akan ka kenti ka bamenta na ka benta ka lawai ka bapernai na ka benta ka lawai ban yo utaw so jong ka jingjop ka jingkal Saya sing ai kublai shwa nam ta jong piki ras kubla sim interview nam ta jong ke ga ba makwa sa sir mengan mi biang syakani kalumpung menya le election hanus nam arja arpulai kawe kamat kolong ba makwa hi ba roy kapar ka di bendon hapo ni ka dong ka tangi jongi Ini kiju cuki hakini sansnam baladap haka mesti konsulsi apa ini ha jing pek hak po umsni ko si jongi ni san snem kublale ni ham tan nam ta ka roy kapar hi kam idon kam don ka roy kapar po umsni ko si walang election ng dong walang pi ngira kam sasoro pi ka development kam don haga diga mesti si jungi hi ban ong kata ngamla ngimla marbale haba sisin hi bau breu ukwa menyele hi udon hi ya ta kam sim kathong ban yakun ban poisa ta kathong ka jingjop pat ka song pat hau pai ba lara umon ne umon ka song haga jing start jong pai ba katali ka belong very important but kalong very interested nam ta jonga bang yo ban ma pi ta sngi pi yo ban sim ya ni ka interview nam ta jonga ngau ye pi ba ibriu ka ba sel bangalai ki ong ba kani election ka bangalai ba don la piliang ni master A master B master C hene itu ipi dak basai sepi hamtam sagi pai ba jong ka thong dong ri bhoi chungi hamtam e nam ta kom sni ko sib e ki jungi ba nga yeng na ka jong ka nong rim na ka jong rim ba nga yeng hi na ka jong ka jing kwa ka jonga ka min sim jonga na ka sim senrang jonga kwa ban yeng ye kene om ba pin yang manor mano ba pha manor mano hende nga pen pau nga pha sipi sagi pai ba jong ka sni kon si ba ka ri bhoi ba e jongi ba badon umde ba pin yang nakiwe nga yeng hi dala de bat na ka sim ka ba sungo kuya na sim ka ba pang ka sim na kwa ban yeng ye kene ka election na mata upai ba nong song snong jong ka umsling bat jong ka thamru bhoi ba e jongi i namar ba how to snem arja khalai ngalai de yele ya ka election na usumbal bambuti hatu ko por arja khalai ude independent bat ngi ba uni bambuti uni usumbal hatu ko por independent but how arja ka pra ude kelas ka parti but hadin kata ban ngi ba ta candidate lan ta u job na ka parti PDF job but
ngai ba ka thong jong uni bombiti la ne ka PDF ka don hok thong namar ka ne ka parti ka badang ku ka barang suba ka badon jing thok bria pi nging yu I pi ngi ba kampat thok bria ha ka diga sansnem ka bamata ka balale hajin don jong gini ki perlok gini ki minister mo iba banti dor lengdo bolong u sport minister haju perlong agriculture minister ngi ba ka ne ka parti PDF ka persang banle bon ki jingkala na manta ki jongi unong song snong jong kan ka jela ba I jongi om di tang kata ndi tani ka PDF ka wei ka thong ka ban kong ka de hak du ka por ka ba nang de hak por ba long do chief minister Dr. Mukul ba pendu ya ka jing ya ka pendu bor ya ki rang ba snong hande lang ba ka ni ka parti PDF ka ba yang rang ba bat lang ba jing yang rang ba jong ka parti PDF ka ni kala pelong ba ki babuan ki pai ba ki I ba ka parti ka don ki jing kerman nam ta jong pai ba bat kumjuru batai pindiat kendo sapang jong ka agriculture de ki por ki bala de ka agriculture kampadon ki ka agriculture policy no hadin ke jengwan jong ba banti dor minister jong ka agriculture lasna ya ka agriculture policy jong ka state jongi bat kumjuru habu idon ru ka sport department ilasna ya ka sports policy hagi sanpos nem ga maswa ka sarkar ki lek ki wan ki pala basna ya ka sport policy hende onda ba banti dor wan minister bade na ka parti PDF golong ru working president jong ka parti ilale ya taka kakam ka barat ba lasna ya ka sport policy nam ta ki kun samla jongi bedon ka sap ka phong bedon ka talent di taka daw ilale ka de ka bedon kam bat ya ka ni ka sport policy la trekam la pun urlong ha ka jela jongi leng ba kani ka parti PDF pinken ya kata ngimla benong namar ba hak ni ki demokrasi bang mo don ki barung don ki memi mo te hande ngai ba ki bru ki ba ya kani ka parti hadu menta idon kidang scam hadu menta ka jingi ang not junga ka long hi ban kan tiu ka ni ka dong ka thai ka jingi amar hadin ba ka jela ko jingi kala dap san phau tuli kisnam hanrei ka ba isnai ka long ba ka ma hoti ka jingi ka dang dei ka ba sadien tam kat adu kini singi ngidang yo e kata kerteng mau hati ba sadien tam bat kham tam me don ka tu kat ni ru ki bala I certificate ba ka mau hoti constituency ka bedai ka ban nangkong ha ka jing sabi te ngamla ban kubur ya kata tang ba hoi ka jing sadien ka don handa habang laya da syangkeleng sodong ka ni ka mau hoti constituency ka jingi ni ishai ka tang jiga jing sadien ha ki liang maro bat ka jing sim jongai ka ni senjam ban yele ka ni collection ka long hina banta ban ai ka jing sikri ka bahok ka jing sikri ba saurit bar ka jing sikri ba jem surmen sim nak banta ki pai ba nang snong jong ka mau hoti constituency ka jingi bat nak banta ka ri ba ka jai ban riu hi bro ka wai Jing dap junga ban file ka nomination la sos kem miladi kumutaw candidate ban yakon na ka Congress Party apo ka jirang constituency. Dengaru habang la de file menta kakam ka junga ka basa ka dai maniatur baik bangin po siya ka thong. Para ka jingya lenti ka junga hakini ki arsenam ki bamenta blayat ka election. Na dap ka jing sos kem ba ka jing sok menru. Para ka juko poru nganget scam hi ba ka jirang ka Congress kanmon phai sa sisi. Nekrans pang ki agenda junga komu candidate la shai habang apoy siya ka thong ka ikabangan le. Kajing tumu ka jonga ning konge ka day namenta ki perlok samla. Komo pi ngaru nga day u youth president jong ka congress e. Denga komu youth ru nga hap hi bantray namenta ki perlok samla ban play kilat kilenti ki baper namenta jong ki. Tengi sutho ba hapo ka jirang ru ki bon ki industries hagjo ka poru ki bon ki nongrap. Termenta jong ki ru ngi hap ban persyang hi ban perkhat. Kono ban kentiu kata ka rukam ka jong ki khanang ban yo ka mai kaji ki lokal ki bai em bai sa hatu hi. Dah kawai ka rukam ru nga perkhat. Pamenta pi kajing long jong ka bordar hapo jirang bahado menta kamdon ka syongsuk syongsngan tagara hakata ka bentaru akwa ban kren ban penklanya ka bordar jong ka jirang konstituensi kanang baki weiru kin syemya ka kum ka nuksa ban penklanya ka bordar hak mega halia baro ka wehi ka message ka bang akwa ban aish ki padba ko ki parlok ki bait jong ka jirang konstituensi ka jonga agni ka por ka bamenta ngi I kamno ki jing ilamat hagani ka sansem ka bamenta Pada juga poru habang asyam ngelai kendo ya pi baro habang layat haga konsumsi keleng haga jengyat lenti singking pat biang ka ombam umbi pat biang ka sumar ka sukher ka pule ka puthi ka lat nadong syadong ni gidang bon ki jingduna ni ka jirang konsumsi sya kadang sadin henrei agni ka por ka bamenta ko ki pajba don ringkat bat nga
hal kaju ka por ya terlibat nga bagi tray naman ta ka jirang ban kentiu ya ka namar nga ngets kham bagani ka jirang konsumsi ka jongi ngipet ka dei ka bordar bagai ka Assam ka Guwahati kiwi jaka ki blakiu bha ta balai ka jirang ka jongi ru kan sadin hi akarpat nambaro ki baha po ka jirang konsumsi ba sobha agani ka por pinya vote ya ka kongres namar nga ngets kham ka jingkala kanwan hi tangling ba ka kongres parti hi